Haba kentho halor ke jingsha kem arngut kid khot ka khasi student union KSU sau khasil district unit nak jingsuba dun kti ban penyap klep ya arngut ki barjala ha ka janmit ka arpnyu trik luber arjar arpusau u samla Donald V Thava general secretary uloong ba ka jingsha kem kid khot kam de issue ka phala namar lada don kanu ka jingja dei ka KSU ka basa kno ulabu jingkili halo ka jimbam kem ki pulit ha ka por ba ki khot ki pala sha khanra na yeng ki lej ban IT daladi uloong ba ka jingle ki pulit kam dei ban kem yaki henrei ban le pat dakumwai uloong ba ka sarkar kam dei shu ban penjari ki khot namar la da ja shi ja kumni ka union kam ban se ban simlik sinjam ki ban la ban kata wat ya ka songsuk songsan ma phiru kamdan de bari bak ngadan mahai mo sini khot ni persang ban phone menu menu to persang ban phone ngado ka arfu praro ngadon arfu khandai ru come off Ini kamdi isu ke bah ngin so pelane ngin long ke ba thamai namar don ganu ke jingjahi nadu i senam gi bamswa hingi latip bet ba targeted group kan dei ben ke TSU kamut man sakem ning kong bet inde bet ko TSU la don ganu ke jingja ke ba ha ke ba kandan ka jingya kuhu pedang gi dekhar bagi kasi lani teng intip yo dei para dekhar ru ndre mesau di dekhar tip bet ilalong anticipate bet ba targeted group ni kong ha ka sarkari kan dei ka KSU compare de kile unta hendrei mangiru yang ha kanong rem bat muklai I himinin ngilalit bentur bagi dekot jengiru lali kilalit khamtam gitu pra sakran yang kilalit ke lawan krai ni yang kinyo kem mentah hendrei jeng kili kalong belengok pada kalong apala lit ban IT kem tu menen de balik kem ta de $1 million question ya ke police department lik khenra yu ribok mapo yeng pimyo siteng senya piknya khenra hendrei men du lalit bede mesti men syai di IT hi pim kem atu yu ka jingmu ka jingki mde ban kem de ban le de komai ru katar ko de ga wei ga ba mengi ngi hapan son ke ga ba mengi ni sngo ko long ba ya ka sokar nai pen jinjasu nai pen terhasu i depot nomor ba lada pidang yai beteng siai beteng kemni ga mengi ru minum la men ngap ban ngi hapan sim da ki sinjam ki ba la ban kata ba ya kalon order bat ka ban penterha kelabat ya ki bosokar yang by day bagani ka coordination of welfare committee nang thina po ka ai shala block ya lam taw global di ni ladap ai ka statement ho por ba maki gimde muslia andre gide ban mi shahmat dekani ga meghalaya minority linguistics development forum ru long ban pelong kita ki agitations di nakal yang ngajung iru insukte ba ka seng kadam song kiti hendrai ko mangiong ba ladaki ki ngajung shaban ben jong kita ki parajat ki jong kita ki paranong bhai snong ki jong ki mengiru ni lang banyak ki jong shaban ben ki pardo parasna bujing ina ka por sa por ki ba nginam la su ben jer ni mat kumjuru kuma ngilang suang ba ka Viswa Hindu Parishad Karatho siapa ka president jong India ani ka message mengikwa pasong sa Viswa Hindu Parishad kalong ba ni unjuk tukular ka kam jong VHP station mainland India ka VHP ru kam dei ban tukular ya ki kam ki jam ko beri hunu kerap ke VHP kam dei seng ke bolong native ne ke bolong lokal hang ni bori khasi hendre ke di ka foreign agency ke di ka foreign organization bat kam dei ban tukular ru yam ha ka bai dei bat ka jinglong jingman hang ni ko beri hunu kerap sakawai ru ke message ke VHP kanas artli ki message ke bai ke message ko ong ba mengipet ke VHP ko ong ba ka di ka nationalist organization ka bopet ye borok kita ki nong song India Andre hang ni ke besok pula pada ke VHP ke pet penwannya kita ki illegal immigrants kita ki migrants ki balayo kita ikut Islam through dubious means kampet penwan yang ni ki pada ki try muluk ini ke jaka ini ke puni kata double standard jang VHP buat ke khaddo ke message jang VHP da bis snow ba phi dan sisa ta ke jing kli kata ka jinglong jingman hang ni po jela ka jangi te lakam swa ya gitu ki bar jela ki jongki ki ba ki dekat VHP udan ni selong ki bayai rally macam Islam hapo laban aksi sendi ki bayang Ahmad Grace Covenant Church ba laban Presbyterian Church ki ba halla je Shri Ram ki ba halla ki ni kentin ship nyam ban berngam berset ya ki paradok parsam bujungi badang song je seng lada kamle kamta lada kamla ban le imta kam ni ka seng kari tang ka seng ke ba su ke ba long nak bentak interest ka jongnu re jongnu bat ka ki isu hi kam tieng kam smiet ka kanum ailat iru yakini ba kinwan ban penduk museum ban tombor ya ki paradok parsa bujungi Kumno Pak Raju Kumne kong
Ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor. Ai kira shon jong menta ubnai. Hoi ta. Ba. Ukau iu unia. Kong undi udai kau plus F. Ukau fortified. Ukau 45? Henry ba. Ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umdei ubabha. Kong. Kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khia ka jongi. Manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bom tei ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunas nam bat ka jing bria ki kman. Henry ba uni ukau 45 udan jinga dei kumno. Yo iya ki jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngen ngat hagi babun ki jajingpa ka sarkar ka persangkat bala banwanra ya ka koj ka khia. Ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke ampnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki da ka sharp plus F aki. Ba uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne ai. Nang ni kong nagani ka daw ka sarkar kalapan mi yaki skim ICDS, MDM, PDS kabha na ka banta upaj ba. Ka sarkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba kilapha da ukhau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen. Dei na kata daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni shakman. Tang da ukhau fortified. Ba fikran ya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.